Kuble juni fu bro, te hakne ka video ko menta ngan pensai phi spang kane ba balai la pensange no ka jing thungkam po ka sorkar Meghalaya ya menta mo. Pe ki ba puli khubor to kilai on puli ki bang puli dengan pensai ki balai. Pak sange shwa ka jing misar jing thmu thungkam san post nem ka jing thungkam ka balaj yaj laj naka kendon ba kongsan. Te balai pak sange te kane ka dei naka reservation policy mo. Marba kam yaj bej ya ka jing thungkam lengba ka reservation policy. Te kane kelas dang na du kabal asdang haus nem arjandru bar kelakut par haus nem arja khandai. Sorkar jalak penderkam ya daka reservation policy hakpor sepkam. Namar bagane hakpor sepkam khamle kumbale hapo ka central government man pen I ba kata ka post kali nam taki ST kata ka post kali nam taki SC kata ka post nam taki open category klem don gum kata ka system regi shutho bai tangga kata persen nam taki garohel kata persen nam tak khasi hel kata kasan tangi percentage bu mo te klem don kata ka jing bu batikana mo te lepet bahan mo kana trin te kam mang nam taki ba shakudup haka reservation policy te klem don ka jing tho te klem don ki ayu klem tip kat no la sha thungkam kat no klem tip I kita baro na kata ka daw kisa ka high court ka pensange menta ban thungkam ya baro ki kam sorkar baro ke ba kantup hakane ka bakunan kame ka reservation policy kumon memang banyak kum ka reservation kum kim pin I satya ya ka roster system lane kim pin I shai kat no teli ki kam la mang nam ta ki jet berubah per klem tho la pipe ya po ka ki central mo la lait kam ki central shai tho ba SC kata teli ki pos ST kata teli ki pos UR kata teli ki pos la ka jong mo ki tho ba kita repo Meghalaya kat balat pos judon gum kita tho ba total pos shispa pos labiang total pos praspa pos labiang klem tip kat no namta ki garo kat namta ki khasi ki namta ki open kat namta ki bepat ki jet benreu na kata ka daw ba ka high court kelapha pensange no yamanta shipor hadu ba ki national biang ya kata ka roster system peang ne tho biang hakapor thepkam kitnat kim jupin ishai kat no teli ki kam la mang namta ki jet berubah per kat kum kane ka reservation policy ngisutip ba kadon kata percentage hende ngimtip ade kat no teli ki pos namta kita kat no teli ki pos namta ka ta kata jet menru nah ta kadaw la pen sange te hangne kajing maha lupai kam hakapor ba khot thep kam kat kum ka reservation policy mo shop mi pos kim maha lupa shuti betang la mi kerteng tata layo tip kham tip pada ba kan ngut kiyo anak open category kan ngut kiyo anak S naka khasi jentia kan ngut kiyo anak garohil kham tip te kalong ka ba thurmur bha na ta kadaw ba ki haban penbiang shoi gine hadu belada penbiang kinsa sya biang ban sedang biang interview ba kajing thep kam te ka sarkar la bu ekar ko system la ong ba kajim syar la ong ru ang skmat oke nakam te kerkum garis memsi la pilat namta thungkam kat bamon bat jingai lat niki ba kala yai lat lut na ge ba mut kamut ngimla bantip la thungkat bamon ngimla bantip mano bayu haka kano kategori mala bantip kam don matama to hangne bel ong ba yakani gamat on shong misar biang haka arfotrik yayong arjfr haka arfotrik in sa shong misar biang te kinsa kinsa ai karai kinle kumno lakin haban extend biang suspend biang han simpor biang ne kindon lagano kin sarai ka kapor te yamenta kemut ba hapan sange lot te kemut ba dia kan ka kam pulis ru kemut ba haka reservation policy barang dia ka mention ma hangne ada mention ba kino ki ba hap apo ka hangne la mention bat gitu kitnat ki ba ka reservation si ka trekam te hapo pulis ru ka trekam te kemut ba yamenta hap sange shwa te hadu berla ai jing pentip biang napo ka high court ngisa tip ngisa yo yaki jing pensai ba la sha nem ban thungkam yamenta mut ba ki ba hab ka reservation policy hab sange shwabaro te tangine ki jing pensai khule juan